Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Niwan ka hadia. Dia matang ala don sya pok per ngakwa ban pen EP pe ani ka jing he gini ki khlo ta am la shu ban patai pe ki jing thung ro la tap satang ki khlau ne ki khlo ne komno snga bhaya comment ma ngam tip komno phi ong ya ki khlau ne ki khlo ne dia mata ngan trei hang ne ngeu bha ya pek video ha do pakut pen sayo I ha do kumno ma andang ala dep te sia pe sa bishar hi me phi te tangkom ta ngan sedang no ban trei ngalas dang shwa ban kriya ya kanega kendit slapa thau na mar bakala ai sha kanega jaka banga thong ya ne uto te andang ala dep ngalas dang no ban thong ya kinegi si khnang ba u yo ban pur hang ne daga tin jongi tingi ong uto ma tang ba daga khasi ki ong pras bin ne komno ngam tim ken dong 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 ha nong ken dong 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 hash nong la dong langi hap shang keleng sao dong nên sim kan hon hash nong la dong empat dep tinang ta ngasdang no ban ai kendeu ya gili gitrai jong u to imaput masam jaga halas nong yakini ngidang shem kamen sim iri karhem ken dong dong hanong ken dong dong hash nong la dong lagi hap shang keleng sao dong Une hang ne udai u tok motor nang tapat utei hang tei pio I udai u udai udai u kumnangan ong ani ngang kemau shu o bendi ngan pen I pi mo kam hajan pen sayo I o ne udai u bendi pe umi tang kumne Min ngam la ban pendep namar ba kasing penang kam sya yang ba betut kesung penang naga dau ba hiaslam te matapan ngalas dang no ban kempraswa yo ne usi kenang ba ngayo ban pendep ya gitu ki tok motor ki ba empat ban dep ngala dep ban penjing ya gitu ki si ma ha u tok trajong gitu ti ngelas dang no ban pengkhu ya ganeka basharut namar ba pi kala klau palat ti saya pe no kam shakamat no
ngala đẹp thai ru la thai bha te don bok ma ba kin sai so bha kin ki jing thong jong a